là phi ong bạc kiat cầm cái bát nè to ong ấy khôn chụp phim ta kilit kul kubi oge lại to ong tap tap kuon đi kiat nào te wat ai sa ra ai được kiat te we me ki khulung long ki khon long ong ham ta cái paret kano cái chim pam pam yelong ban bam lang si sem ka dei ka ba sneo. Welcome people channel Sngew Baha subscribe badian ni new bell kena bapinyo ay kubor man kasni te kitu ki yeng kisam ki bam don chu kilong pa ka to yeng kasam na makiyo to jimpang LLD ki don kam ya ngi ki long kinyi ya ngi kirang ba ban le long kinyi te la da ki don long pa ka yeng kasam ju ki ba kit baba ngi don bo andre la da jarang khan kata ka yeng kasam ju ki para ki persa ju ngi ki bam don ni kini ki long pa kadai ti jo nga jo ki ru ban kan ma we ko se ki nang ta pa ngi dei ban don ka dei ti jung is ka we ka long ban long unong knyao nong krem habong nong knyao nong krem kamut kum kilendo ki ba pen mentai ke knyai ko des em andre ka ba mut phi dei ma phi unong yelam jing duai unong pule ktien jong play ba kum ta ter ter bat ude ban long ru unong knya unong krem uba perking balai namar badan ka tuken giyeng kisam kilong pa habaki kon ki ong ni pa nga sungutai ni pa nga da hap krekot ni pa kumde kumtai ki ong to ki pelai em gimde ben sha ki ong ta kapor duai kadai kapor duai ladang idon por balai ki we pat ki kam ki jam balai gimde ben pelai por ya kapor jing duai te u long pa namar kata ki yang kisam ude ben kenma ba ude ru unong knya unong krem kamot unong yalam ya kaya bede bat kangu kadam bleng nang ta baro kilong kpa hadir bangilai tho ngila long men kpa ka to yeng kasem nang ta ngi kelalong upar lok jong ka to yeng kasem mdei tang pa en banang ta pat ukhle jong ka yeng kasem utunga bon sen hapleng jongi ki long kpa khamtam le hakan ka kun hon jongi ngilong kilong kapa kiba long kumutu kha apawa ka sababe kala er uphai lang te nak ta daw I jamrngeu no ngi jamrngeu no kalong bre mon bre ngimde banja kumta hakati no bilat ki ong ya kumuta ja rong ba ulong hanpek te ngimde ban long ak tagar ko ngimde ben penja ben ngeu ila de namar balai ba ngong kumta namar ba pimde beklet yang ila ainam da ka jat bre jongi de kilong somen swa jongi bangi de ki khat arbor mde sibor ngi de khat arbor te menta la da kadul pidon ta bro khai ne kat kum ga register pi klim sim registration sim kadul kidam badal kana aspa ta aspa into do khat ar langa sagayo kano phobor so ladon martang uwe la de lupa khat arbor itu adi ho kade tai nei kai ma tai la te katta ka bor jongi beta ka don hang ne nang tapan ngim dei ro berkelet ba haba mangi ngi la long pa kano ko yeng kesen kelet do kesan ba mam ta kres pa ulong kurem ha ka to yeng kesen ngimlong persakurem ha kano ka yeng kasem kano kur ka jaj ban pinjat pra ya ka to kalong yelong sem re ngilai bante ya ka kumdong inte ngila nama ngide khat arbor umde kum kitu ki bolong mar persya yang ipal ki bade tang sibor lang tapan ngide benlong unong daw nong ker telada ngimla benlong kinong daw nong ker jong ka to yeng kasem katulat kasuai ka jambrenge bat kumta darte nama balai mangi ya gabala khmilinti do nong thau dong bu hi ngim long setia kinong da sulong tang unong lei bet sumpai kata kambet ban long kumtan nang tapan ngidai ban long kinong sarai met ba mersem ka bamot ban sarai mot ban penda pen biang ngidai ban long no penda pen biang ha kamet bat ha kamet sem ru pipule ha ka sithi kat kum u ka sithi dong polo seki kastar basang versus kulung basan na do kitu kitu khot ke ba tu pila ban sedang na do ba sedang hina do arfu ar dal fulai
lalu asuwe ada lai lai Ukraine benta kawai benta benengkong kalau banyak merkeliang si kurem nang tapat hak benta ka baar pat paragraf baar pa Ukraine Jepang bau usun rang udai ben besa ben petia ben pendap ben biang yala katengah ban la datun khon pat saya ke khor giti udai mo unong kut khle ke yang kasem ngidai ka jai bunre khasi khindram upnaru bhoi wat udai upai khasi bayar ngidon ka jai bunre ke ba among baro andre ka togat ne kim tre ban kit khle ya ke yang kasem na kata kadau kisami bun ke jing yapai ya prakuja hoy ka basdang swa ban ya kendu arungot impoi kan mau ka kan thero kam ju poi kan mau ba ka dei ban ba kan community ba pendam ka su community bi tang kan ga we ba hadin padalai song la sapat tang ka jing e kam ka kan thei ka sung thu ba tang ka jing e kam pot biang dan kam su khau tela da utau long pa don ka ke jin khle ban pendap pen biang ya ki jang kam hayang asam angta ka ta ka asam kan sapai kan sapra nang tapan ulong pa udai unong elam ke yang kasem ka bamot u driver udai mo u pilot u driver jong ke yang kasem umaji jong kale mudai berkemilinti bakalo keme kan le kata bon sen ki tangi keli ya ki long keme balai teng mo don ki kan thai khasi jong ki bale balai hake yang kasem ki ong imbat se ngalunga balai imbat se ki on maro pa khi ta ukpa khi urang ba khi tangi mase ke ma khi megi kisiboy te kata ka pop jong no ka pop jong hi ba mangi ngim tre ban khi ban ksar ban long unong elam hapo kayi kasem nang tapa udai ban long unong da unong duai na bata kalok ba dam tagi khon bon sen mangi ndala kanong yung ya le cha padar pa duai padar dadon kam pile cha padar duai hi namar ublei ai tu ki khon hamde padar de ha phi de padar jo ko yi kasem te duai no kong ma phi na bata ka kurim jung phi lese ka bang ka stom lese ka don kam kene ka tai badam ta ki khon to hadin ka tapan namar pangidon hakade ka kurble ka kur kristan ka thalik ngidon lu ubei per ukpa mesim te hadi ka tai pile hare berculai baik so tu ukpa mesim klamda pendun kam suaya ka ikhtiar boble la ai pi berlok unong duai unong firat nap ta ka kasem ta ngila pakla kalau no ko ba fikir pi mut ban kia jaga bania kendon step by step ngila gam no kan kemo ngila e no atau ka bor pa kasap duai jo pa bangile be sya kikini mesim kata ngam ba ka dek pop andai ka pakla antapat kasi thi banakong jong Paulo sa Timothy kan dong basan frau ubatai susu ko malade batai mene ba ulong pa udai ban pendap biang e jingdan kam hapo ye pasem ya ka bam ka di ka kop ka sem ka pisa pilain ka jingdang je start bat kum tar habai dai bagi kun kiti bon sen ngi kinkle mangi kimik pa mo ngi po hadu upot bang yele persai ka saindur jong play kata ka saindur jong play ka kitab Genesis kalau nong banding kong ka khot ka ba arfu frau play ong kumno to nang kha to nang rohi be fruitful and multiply namar bangim sungtho e ka saindur ba sia jong play ba de ki khon ta kum tang itieng no ban yo khon yokti ban roi porum pare bagi keluar ban pen kain ya katu ka jing khlei jongi ya kata ka hakasngi jong keti kurem habau lunda ong pinpinang hon ni kon bai snai ubleng ong impediang andre ha ka kampan ngimle kumta te bale ga ja kumta lamar ba kiton bon ki jing thmu je anut jek bek pa ban penlong doktor ban penlong engineer ban penlong kumta andre ka sanjur bi sisa jong play kampot poi sata ka sanjur bi sisa jong play ba ai ki kon kan thai sanrang sumha pule na ka kitab jo prophet Malaki kaldong ba ar ka khot ka bakhatsan ha ka ba uplay ukran lang ba prophet Malaki ya ki kon Israel ki ba shong kha shong man u ongum ne
Hatu play simla perlong ipi usan rang pada kentai perlong kawai. But ukwa ayu napi. Ukwa ayu napi. Play ulat dia di usan rang pada kentai perlong kawai. Lang bang sung hasung man. But mata ukwa ayu napi. Ukmilinti ayu napi. Kajubab ublehi u aywong ki khon ki bari ubleh. Hak English translation ki ay godly children ki khon ki bari ubleh. Te ka kam pa kong sando jong ni habang isong khasong man manjong pa ban kun ma kata. Kadai ban perlong suai ki khon ki ti jong ki bari ubleh. Mdai ban ya sendon sa jorong ban ong ba unlong doktor unlong engineer unlong profesor kataruk kadai ka wai pan banta ren nung kong sua ni dai ban perlong ki bari ubleh. But lanong in sedang pelong baru belai kiri ustad ki ong kac demyong kamu nadodang ret sedang hikai ha kemau ka don koi ka long keme ka long keme ba swaban ai bunyi keluru kada penduai kala saite ka so bu tu bukan ai re ko ap swa penduai ko pa dikelung penang ra khon sem bu khoi ada tu ka sa ai kabuk ser kuburu pai ka he eti khulung hado kata ka jing suthu jing tu gelong keme balai namar pa suthu wat katu ka dut jong karu ka de jing ai jong play ban pasai tu khon te dei ban ong itu khon duai sua namar ka ne ka dut ka ba phit sadi na ka de jing ai jong play he te haba mangi ki long keme long pa ngila ban pelong i khon jong i baru play katu ka jikwa pat ban long ki behe bahan kan salong namar ka gospel at kumu Matius kundo bandri khot lai fulai ko kumno wat swa ya ki ma jo ki benang bad ke boro on sa itam lang hafi wat swa ya ki ma jo ki benang bad ke boro on sa itam lang hafi telada ki khon jungi ngil perlong ki baru play kin salong helong hai balengong ki salong helong hai lama u khon u baru play haba umi re yang ban lai class na school u lej pek sa school u lej sa class Ondaw lapor namar budi ukon baru play long uba sa score ulong attentive ba ulong disiplin ba manang ta ondala wai ka school ne ka kelas unlet bet salayeng unum lamiet selenti sengkin unum lamiet sekadang kamon un poi be sien bat namar ba ukon jong pi ne jongan ne jong kibe pat lada kidai baru play hakapor krekot kin krekot top kinum le arsa arpong don ki khna ba kisim ka buye ka jing bamnang ka bamle school jong ki kme pa ha ka jaga ba kin pule ko school ki pule ki do bols ba fair ki ko ji to khana ba fair bali ule akunta namar umde baru play unum le kata bat haba ki khna kilong ki baru play ki penekam hok ekai ke bagi de belle kumta haka jing pule kot place la jo ki wan berber sekamat kiok percentage ki behe bar katu ke jing angnor ke jing thrang ju pi ban pelong ikun ju pi ki rehe ki rukrau kan sa urlong tenang ta ke jing ong jong jisu ka de basisya wat swai ki ma jong ki penang badi ke boro on sa aitam lang hafi andre la dangim pelong ki baru play ke pada kam kong sando kin sanang kin satat ho ki khon jong a jong pi henry kan jayu kan salongkum ko tu jerwai bongkum ne jinang jing start telapaka akor kharsana ada phimga ikane sumha le experiment mapi le chapo jayau main road mokhar main road laimkhra main road nongthmai main road pet ba kindan katto ka ni khna ki basong hakajaka ba dum light but habadon light ru kinset ka juri to marbul to sisa da mo pelon kinset khnang ban pai kitu tube light bar ha kitu kicaga ba dompat kinya song hatu kan ngun ntara yai kan te khna kinya light kinya kan kiktin ki bomde onda ki volunteer ki yo kem yiki ndala bishar ki lap kitu ki de ki khna ki banang basta sudah henry akor khasana balai namar bakim dei baru blai tena kata kadau ka jingmu bane kong sisa jo blai habau ai yangi ki khon ki ka de ban perlong nong kong ki ke baru blai ati kata ki sabut kumba mangi ki mek pangi saya terang yang no de ki khon ki jongi nang tau long pa
ne urang ba ubla song purim udai unong hikai unong batai habaro kilang kamtam e ban hikai yaki katkum ke jingya jong ki jok ba ke jing start jok pertai henry ke ba susi ba kalau kane ba haba ki batai katkum ne ka jok ki klet pat badon uwe pat bukham kharau ban yaki ki jok kane kade ke jing bakla ke balaja hagri western countries America kamtam po North America but kamtam ile USA kila hikai pala di kikai jo ka pertai ki kelat no ban hikai ya gikun gikti pat ya ka jing start ka basisya kata ka jing start bele kila hikai ki tang kikai jo ka pertai aba khadu gijayu America Europe gijayu ki kalong materialistic ki kalong kiri pertai si menir kim juan su bamro bam bai kum to kum bam ka kamiau so kum tata ter balai lamar ba kila hikai bon ki ya ke jongan ke pertai andre ki kelat na par be hikai jong kana jong ublai kata kata kai ba mangi kemi kepang ide ban ai lang ki kamta mangi kilung pa baraan ka jing start blai bar kum juru ka jing start pertai ulong kepa ne orang ba udairu uno hikai kiritik dustur habai kai riti dustur kamot hangne mdai batang badai ka ritik dustur ngin su batlot kita kan tu kan riti dustur jo kacak bener jongi kiba bakla ya kata ngi di ban syai ki ong khon ki nei pidi ban pret kita bun ba riti dustur dan por bejata ini hangne lifestyle la kismat ban apsibet na lawai henry people story ki ba kamot bangigin solong bai ki nyang kongo ya kirti rusto wala da ki dei ki bas neuro kai babhangin ya bat ang gaktin ki rusta kai bas neu pat ngi dei ban brand nang ta ngi kilong kapa ngi dei ban long uba e ki we umdei ta ba kwan jing e nang ta uba sung tho umdei tang ba ki we kin sung tho yengi uba koloi ban ma umdei tang uba su kwan bang ba ki we pikit ma yengi kabamot kasam sispa lai ka khot fra du khat lai kai ke thu spang jing long uble long uba e uba sung le uba sung tho uba ma ba kum ta rate te ka kap jong ki long par ko long kum ta he bangin long ki ba sung tho ya ki khot ki ti ya ka lok ka tanga umdei ta ka ta po sa ki kan omur ki hep kan seru kum ta don chus tho namala da mangi ki long pang yem don ka je de ba ki kan ki hep ki kong ru ka tar ko ra ka jing jot ka ya ka sem mo kata pe pidi ke mau te ngi ki long pa namar kata ngi de bandon ye kini ki sap ki phong ban e ban su tho ban ma pa kum ta ter phi sapuli hi na ka sam sis pa lai kat khot ba fra ro khat lai ba kum joro ka gospel kum lukas kum dong ba khat san khat we do lai far ka ba patai phang ka jinglong jo uble to kum ba uble ulong mangi ru ngi de bolong namar balai ngi de ki ngi de ki khon jo uble talada ngi de khon jo uble ngim de ban khong uble ladai khon jong pi im khong ye pi pim sungo ram ra dong ba ini khon jong pi ni khong victor kansha ani pim sungo ram pim sungo dam ani pi sang ba perkat asap ni kalau te ka bamur mangi ngi kwa bagi khon kin khong ye ngi te ubleru kwa bagi khong kumta te ngi hab yarap ngi hab long mangi kinong yarap ki khon jungi ba kin long ha kata dor kumbau jisu ongma gospel gat kum mathir sam sant ka san sa pa pra ong to long phi bajanai kumbau kupa jing phi ba bane ulong bajanai to mano ban hikai ki bayara be ki ban long bajanai dei mangi kilong kume kilong pa khamtam mangi kilong pa ki khat arbor tadi mau hi pat upat hikai ru yala ki jong ki ko de mangi hi ban hikai jong ki ko ti ban e ye me pa de ban hikai oi kun papa oi papa mpot biang ko sana na oi papa hikai mangi ta lada pi mi kai ta kamot ngin sadu burom la salis ngi bar kata kamlong lada kim burom par kan jayu kin sa podu job namar ko kumplay ka basaw ko ong pin burom mi pa bagi kelam lang berburom balai baklam dan bahikai teman ban kit kle ublai kan unsap mayangi malai hame da phi ki khon ki ti bat me khlme hikai te ki khon jong me ki kham poi banang namar ki kan khai ni kan ko kumplay jonga ka basaw
Kalau biang man pengkain tak kawai hukum blame man po dujok. Lain os tang fikala bamur kalimat khadu. Te long he. Te nak ta daw haka jing im jong i breo. Habang idan haka jing ti apang jong nor kisngi khadu. Barabor pasyak ki ban ong pai so play. Pa ngin khot padar pa. Me ngin khot mahe madengnya. Mdera la dei pa. Hang no pi bu ko kot khando. Tu kan ngom ka jong pi ka tu. Mde ban penting upah kat ku por bau de ban lei no sa ban pikeli hang no pi bu ka tu pata hang no pi bu ka tu ki kapas buk ta ta te. Mde ban pikeli bunta. Mo te mano ban hikai ka taru bakin long ki ka jinglong jeng ban ki kun de manga ma pi hi. Wala lagi kun jongi kimlong kumba mangingi community kadeka pop jongi hi ngin hap thap sedamo kumba por suang gidai khanami jomba marshal te layo bentangar layo kendiat por kado ba om mia kulpa maksma kulpa tu bong dagjing le palat jongale ta kamur ngin sa hap thap sedami baki kun jongi kimlong ki ba tibri tublei damar bangi hi khanmi kayaki